kam bakla ya ka jan kersa ka jongpi ngam kwa ban bun ketin Henry kani ngangat scam bakum kari bergejat benriu pilak sengau tu hi ka ai ke bangamut ban ong bat ka ai ke ba kom ki produk ki prasnam ngi bitar ha pengi UI ya kom kita ki activities ba ki don ki long kemi kasi ki ba sedang ban pendon kam bakla ya ka jan kersa kasi sakawai ka bang kwa ban ai ke ni ka kubur ka long ba ngihat ban pikir khamtam hakisnong maukar ijayau maulai ba menta kari bergejat benriu kadang khanye pi kamu tahu kelong senam kamu tahu dot jong kari bergejat benriu siau bah wat nem ailat ba uklong senam jong gejat benriu unwan penjaklia lene wan muslia dagi weipat gejat benriu I ba wat hakini ki jakaru kila sedang bandrung pat suktit pat wei bala wan ban suktit lene bandrung kli dagi ni ki weipat gejat benriu dagi ni ki menderi kamut ba kini kidai bawan atak ban penjot ya kari bergejat benriu jongi leng ba kambian joki ki paper ngilak ban ong hang ne ban ngelak yu ru ka complaints ngayu ru ka jing pensengau na iukong iba ong ba ngiui ini ki menderi ki belak sedang ban rung ki sinong ki bompat jon dekar menu bat gelak sedang ban kring ki samla kasi hakikam di drugs bat hakikam bian paper nemar kata nakwa bakani ka video kan puai haskor jong home minister kan puai haskor jong ki head police jong ke jelam miklaya bat ngam lei ngam ting ban kren ni ke jing sisa ba selha wat num pentri kam la ni penok siliang haba yedei berkaan henry ai berkaan la pidei ukasi la pidei mendari la pidei barjela ai berkaan kan trikam ya rekat ya ber leng bakani ka video ai bakani ka video kan circulate ai bakani ka video kan yat haman iwei ki produk ki prasnam khamtam haki kun samla tong ka bri nyau trap ba ai ba kata ka jingit bat ka jingit teli ki produk ki prasnam lata ki nuki produk ki prasnam jongi ki kendu hakanu ka kep bat ya kendu hakanu ka jing ngim dei ban sale ban yang ban mi syakmat ban yarap bat ban ai ka jing yada namta ki produk ki prasnam namta ka ri berkejat benriu bat kan mau bangila ban ong ne ba ka kalak poi rendang pat ladang ngim kesat ngim sasya rong no hakawai kesngi tengah tharai ba borok ki produk ki prasnam ki long kemi ki samla kenthai bat senrang ngatharai borok ngi don ni kata ka juk ka jingmut bat ngi don ni ka juk ka jing angnut ba ngim kwa ba kata ka sau kan rong no yengi kom kari bet kejat penriu te kublai sibun